Ha kawei ka jingjia, uwei u nongñiah kali kit marbam mardi uba la tip kyrteng kum u Bah Ryngkat Lypa Shylla, uba dei na ka shnong Paham Lapong hajan Nongpoh, u la shah bat ha Kolasib District jong ka jylla Mizoram bad u la shah shim nongmuna na ka bynta ban tip la u don ne em ïa ka jingpang COVID-19, bad haduh mynta u la shah set shlong hapoh Chingkol Corona Center khlem da ïoh jingtip satia ïa ka kaiphod. Bad hapdeng ka jingbym ïoh jingshai ei ei na ki bor pynïaid jong katei ka center lano un ïoh ban leit phai ïeng noh. Bad kane ka jingjia ka la pynkhih khuslai ïa baroh kiba ha ïing ha sem ki jong u, khamtam ki kmie ki kpa ki jong u. Haba ïakren bad u Reverend Sterition Sherap, u la ïathuh ba u khun jong u uba ju ñiah kali kit mar mata ha ka 3 tarik u la mih na ïing ban leit kit ïa ki marbam mardi sha ka jylla Mizoram, ha ryngkat bad uwei u nongñiah kali ba la tip kyrteng kum u Bah Pring Nongrum, uba na ka shnong Saiden, kiba la leit da kawei ka trok kaba don ïa u nombar NL01 AC 8588. Hynrei ha ka 5 tarik, haba ki la poi ha Kolasib District, ki la shah bat noh bad ki la shim ruh ïa ka nongmuna na ka bynta ka jingpang COVID-19. Une u Bah Deng, nangta uba na Malungkhung. Nangta lei lei naduh ka 1 tarik jong bnai August. Haduh mynta khlem lait. Ba nang positive ruh em, negative ruh em, ba shu buh kumto. Ban monitoring kumno ban thew ban aïu mo ban tip ïa ki jingpang ruh ym don. Haduh kata. Te jingeh ba khraw kein, sa nangta ki pynsah lang hajuh. Te lada u jong ngi ym pat don positive ruh haba la ïalang ba to ba la sah slem, da sa ba don positive te mo la ïalang lang. Bad katkum ka jingïathuh jong u lyngba ka phone ba ka jingsumar ha kata ka center kam long kaba bit ba biang, namar ba kita ki driver ki bun bha, ba bun ki dei ki Bengali. Te ka bam ka dih ruh kam biang, nangta pat de ka um ruh, ym lah ban ïoh ka um kaba bha. Te kita kiba sah hangta ki ïa rung ïa mih katba mon. Ha kata ka center hangta, kaba dei ka center jong ki nurse, ka training center jong ki nurse. Ka don lai mala, te hynrei tang kawei ka jingkhang ki ong. Ki ïa rung ki ïa mih katba mon. Te kiba ïoh positive ruh ym tip, ki negative ruh ym tip, la shu set hangta la kumba set ïa ki masi ki blang kein. Te ka jingkwah jong nga te ka long ba lada ka sorkar ka sngewsynei, nga kyrpad ba kin sngewbha ban phah noh ïa une u khun jong ngi bad kumjuh ruh sngewsynei ïa kita ki arngut ruh ki para driver kiba la sah kham slem khamtam uta u Bah H Lyngdoh na Mawlyngkhung ba don hapoh Ri Bhoi District, bad kumjuh uta uwei u driver napoh Khliehriat. U Pastor Sherap u la ong ruh ba kum ka ïing ka sem ki dap da ka jingsngew lyngngoh ba kumno ha katei ka jylla ki bat ne ki shim nongmuna ïa ki nongñiah kali kit marbam mardih ne ki essential communities, ne wat ba ki pynthut ruh ïa ka ïaid ka ïeng ki kali kit marbam mardih, katba ha ka jylla Meghalaya ka sorkar ka la pynbna ba ym bit ban bat ne pynthut ïa ki kali kit marbam mardih ne wat ïa ki nongñiah kali, bad kim donkam hi ruh ban shah set shlong. Lada dei ban sah quarantine ruh, la kumno kumno ruh wanrah la shane sha Meghalaya ke. Mo, ban kham suk kham jan, tad ba bapli ka jingleh jong u tang shi riam ka jaiñ. Te la bun sngi ba te tang bun jali jaiñ ym ïoh re. Kata dei jingeh. Ka bam ruh, tom dong ka bam ha, te hynrei tang ban biang ka bam ki ai da ka jatha. Ym dei da ka jatha ba sa ai ruh ïoh. Ba la sa mih ruh pa. Imat kim lah ban biang ka por. Te kata ka rukom. Halor kane ka jingjia, na ka liang u Pastor Sherap u la pyntip sha ka Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District bad kumjuh ruh ïa u MLA ka Nongpoh Constituency bad u la kyrpad ruh ïa ki bor district ba kin shim khia mardor ban tuklar lem halor kane ka jingjia, khnang ba u khun jong u un lah ban wan phai noh sha la ïing la sem da kaba suk ba saiñ. Ngi la buh naduh ka 9 tarik mo ïa kane ka application sha ka DC. Ha jingshisha nga la leit 8 tarik. Hynrei ka ong ba to thoh da ka application. Te 9 tarik nga la thoh, nga la ai sha ka. Na ka bynta ba une u Bah Deng, u ryngkat i pa, u shah quarantine hapoh Kolasib, Mizoram. Na ka daw ba u leit buh ïa kine ki essential commodities jong ka Mizoram. Kum pynïang bam. Te ynda poi shatei pat ha ka 5 tarik, te bat noh ka ïa u. Ynda ki bat te mut ki buh quarantine ïa u. Hata pat u ai khubor ïa ngi shane ba u la shah bat hangtai. Te hadien kata nga la leit sha ka DC, kumba ong ïa phi. Nga leit ïa ka 8 tarik. Hynrei ka ong thoh da application, te nga la dep phah thoh ha ka, nga la thoh ha ka 9 tarik. Bad hadien kata nga la pyrshang ban leit mih. Te hynrei kam lah ban ïakynduh ïa ka DC. Ha ka 9 ruh nga leit hi. Te ka ong ba don meeting, ki ong. Te ha ka 10 tarik ruh nga leit biang, ngam lah ïakynduh, ki ong ba ka leit tour shapoh khap Assam kumne. Te khlem ïakynduh. Te nangta nga la ai copy ïa kane ka jingthoh jong nga sha u MLA, sha u MDC. Na ka liang ka Ri Khasi Channel ka la ïoh ban ïakren bad u Bah Ryngkat Shylla ha kaba u la ïathuh ba ma u lem bad kiwei ki para driver Khasi ki hap ban mad ïa shibun ki jingeh khamtam ha ka liang ka bam ka dih bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Ma u lem bad ki lai ngut ki driver Khasi ki la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan shim khia ban ïarap ïa ki ba kin ïoh ban wan phai noh sha la ka jong ka jylla. Nga mih na ïing shi 3 tarik kumto na Nongpoh. Hooid. Te poi shane 5 tarik te. Ki shu shah ki ïa tang na Khmut. Hooid. Te nangta ki khot ki pulit ki ïalam na ïing shane kawei ka ïing kaba long lokop kumto. Hooid. Te ki shu shah da kumto. Nangta pat ki wanrah da ki kali Skyrite, ki escort ki pulit, te ki wanrah shapoh center shane kein, quarantine center shane. Ka report aïu pat tip re, pat check hi re, doctor hi re, ym don hi re hangne. Nana dang sedang ki sini. Ka um ruh kam biang, ka bam ka dih ruh kam biang. Ka sabon ruh naduh ka sngi ba nga wan tang ka sabon ki dang ai. Hooid. Ïa sum ne ngin ïa pait jan chat net ïa mo. Tang ka sabon, sabon ki sum ka. Ngi don lai ngut, iwei na Nambhoi hi, te iwei na Khliehriat bad ma nga ruh na Nambhoi. Ar ngut na Ri Bhoi, iwei na Khliehriat. Ka long kaba lah te ngi kwah ban wan sha ïing te, namar hangne te ka bam ka dih ruh kam biang, ka um ruh kam biang, ban sum ban sait ruh. Da sum tang lai ngut tang ngut ka um ka la lut. Kaba halor ba ngi ïa bun hangne, ki don hangne ki Bengali Khalsasiar. Tang ka mask ki ïa don, ngi pan tang ka mask ngi ïoh. Ki don ki ma ki ngi mo. Ba la bun briew hangne te.